Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit. Sa shi kynhun, ki dkhot jong ka Revolution Ïada La Ka Ri ki la shim smai mynta ka sngi ka 26 tarik u Rymphang 2021. Kham mynshuwa ki la don kumba 60 ngut ki dkhot kiba la shim smai ha ka wat kaba nyngkong, bad mynta ka kynti ki don sa kumba 30 ngut ei ei. La pynthiah smai ïa ki da u convener jong ka Revolution, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka jingïalang kaba la long ha madan heh ha Mawlai Phutmuri. Ha kane ka jingïalang, u Bah Ardent u la pynkynmaw biang ïa ki dkhot jong ka Revolution ba ki dei ban long ki dkhot kiba shlur, bad ba kin long ruh kiba la pynkhreh ïa lade ha ki jingïakhun nangne shakhmat na ka bynta ban ïada la ka ri. U Bah Ardent u la pyrta ruh ïa ki slogan jong ka Revolution bad la pynbud da ki dkhot da kaba ong para Khasi. Ai wai dukan, ka kam bylla, ka kam bylla. Namar bun ba ngim tip ïa ka jingmut politics. Hynrei tang shu ong briew kato dei ka politics Bah Ardent. Sa kwah shuh tama dei sngap jingpynshai Bah Ardent. Nga la mut ban ïasoh tama. Ngi sngew ba ka dei ka ktien politics ka dei ka kam sniew. Mo, kato ka dei ka kam la long noh pynïaryngkat kyrdan bad ka kam pynjot jong Bah Ardent mo. Kato ka dei ka kam shimet jong Bah Ardent, ka kam pynjot ïa ka ri ka jong Bah Ardent. Hynrei ngi hap ban sngewthuh kaei ka politics. Phi, ngi la pyrshang lyngba ka Clean Politics Campaign ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ka mut aïu kane ka politics. Te nga kwah ïa phi iwei pa iwei na ki dkhot phin sngewthuh shai kaei ka jingmut jong ka ktien politics. Kaei kane ka politics? Hato ka politics ka dei sha kata kaba sniew kaba ngim long ban ïakren? Ki briew phin kren paidbah mynta tang shu ong politics kim sngewkwah shuh ban da bteng. Ki sngew ba ka dei ka ktien kaba sniew, ki sngew la kumba u dei kynja ksuid, khrei ïa u re bym long shuh ban ïakren ïa ka politics. Uwei na ki political scientist u Michael Curtis u batai kumno ïa ka politics. U ong kumno? U ong ba, katkum ka jingbatai ka jong u, u ong politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised and controlled. U ong ba ka politics ka dei kata ka jingbatai lane ka jingpynshong nongrim ïa kata ka bynta kumno ba la ïoh ïa kata ka bor, kumno la pynïaid ïa kata ka bor, bad kumno la synshar ïa kata ka bor. Ka dei shaphang ka bor. Kata ka dei ka jingbatai jong political scientist. Ba kata ka dei ka jingshisha. Ma ka bor, ka politics ka mut ka bor. Te balei kam long sha ngi ba ngin ïakren ïa kata ka bor? Namar kata ka bor, kaba ngi dei ban ïoh kumno ïa kata ka bor, bad kata ka bor kaba ngi dei ban pynïaid kumno ïa kata ka bor, bad ïa kata ka bor kaba ngi dei ban control, ngi dei ban synshar, mo, kumno. Te kaei kane ka bor? Mynta ngi peit ha kine ki khyndiat sngi ngi i ka jingkhih jong ka jingkiew dor ka petrol, mo, kaba la ktah ïa ka jingkiew dor ki marba mardih, ka la ktah ïa ba bun balang lyngba ka jingkiew dor jong ka petrol. Bad mynta ha ri India ruh ki la kren ïa kane, mo, ba kane ka la dei ka jinglute im im peit peit na u barit u baria. Te ki briew kin hap ban siew khajna, ki hap ban siew ïa kata ka khajna da kaba ki thied da ka petrol kaba rem. Mano ba rai ïa kata? Kita kiba don ha ka bor. Te kumno la ïoh ïa ka bor? La ïoh ïa ka bor lyngba ka jingpynkup bor ka jong nga ka jong phi u paidbah. Lada la jied MLA ïa nga, kaba mut la pynkup bor ïa nga da u paidbah jong ka Nongkrem constituency ba ngan shim ïa kano kano ka rai kaba ïadei jong ki paidbah. Mo, kum uta u nongmihkhmat. Lada ngi dei ha ka sorkar ngin shim ïa ki rai kumno ban pynkiew dor ïa ka petrol, ngin shim ïa ki rai kumno ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, ngin shim ïa ki rai kumno ban kyntiew ïa ki nongrep. Kita kein ka dei ka politics. Ha ka jingshisha ngi hap ban sngewthuh shai ba kane ka dei ka bynta kaba kongsan tam. Phi, ki longshuwa manshuwa jong ngi haba ki saiñ hima, ki seng hima, ki da buh ïa ka niam ka rukom. Haba ki thung syiem ruh, ka jingthung syiem ha ka jaitbynriew Khasi ka da don da ka niam. Ki da tang, mar ha ki ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam synshar khadar, ka dei kata ka bor, ka dei kata ka politics kaba ki briew ki ju pyrshang ban pynsngewthuh bakla, ban theh umphniang, lane ban pynduh mynsiem, ban ïalam bakla ïa ki paidbah. O, kato ka dei ka politics. Dei namar kata ki briew ki sngew ba kata ka politics ka dei tang ka kam jong uto u shimet, un ïoh myntoi ma u shimet, ha? Un kamai ma u. Ka kam jakhlia. Kane ka revolution ka jong ngi kan pynkhlaiñ lyngba kane ka revolution ïa ka jingïalap ïa kata ka clean politics. Te kum ka jaitbynriew Khasi ngi buh ïa kane ba ka dei ka kam kaba kyntang. Bad ynda ngi la pdiang ïa ka jingngeit Khristan ka jong ngi, lada ngi phai sha ka Baibl ruh ka batai shai ba kane ka dei ka kam kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Mo? Naba U Blei u la buh beit buh ryntih ïa kiei kiei, la ka long ka bor ka jingsynshar, dei U Blei uba buh beit buh ryntih. Bad nga ngeit ba kata ka dei ka jingngeit ka jong nga ka jong phi, ba ka kam synshar khadar ka dei kaba U Blei hi u la buh beit buh ryntih. Na pdeng jong phi ka dei kaba ki paidbah ki i shaniah, ki i ba phi don ka sap kaba phylla ba U Blei u ai phi, phi lah ban wanrah jingmyntoi sha u paidbah, u paidbah u kwah ban pynkup bor ïa phi ban jied ban long MLA. Ym don ba lah ban khang mano mano mo. Tang kawei kaba ngi kwah na ngi shakhmat ban leit ba ki paidbah kin long kiba stad kumno ba kin pynkup bor ïano ban kin pynkup bor. Namar ha kaba kut hi, lada ngi mynta ngi la ïakhih, shu buh mynta ka la khlaiñ kane ka jingïakhih ka jong ngi lyngba ka revolution. Ko ngi la lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar India ba kan ai ha ngi ïa kata ka Article 371, nangta ngin ïoh ïa kata ka ILP, nangta ka la wan ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew, sa shisien pat ngi ïa ka jingtrei shitom jong ka jaitbynriew jong ngi, ngi la kiew ha ki liang kiba bun, ngi donkam. Kawei kaba ngi donkam, namar don uwei u rangbah uba pynkynmaw ïa nga. U ong, Bah Ardent, ïaid shaphrang ha kane ka jingïaid, tang ba nga kwah ban ong ïa phi, ynda phi la ïaid shaphrang, ynda ki kam ki la ïaid beit, wat leh sting ha kaba ïadei bad u nongap phira. Te ngam pat sngewthuh ha kata ka por. Nga ong, mut shano une u tymmen mo? Tymmen ki kren jngai. Wat nym leh sting pat ha kaba ïadei bad u nongap phira. Phi la thaw mynta ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Phi la ker ïa ka jaka ka puta ka jong phi. Mo, phi la ker kynroh kaba skhem. Phi la thung ki dieng soh. Phi la ri ki jingri, ki syiar, ki blang, ki masi. Ka la kane ka ïing jong phi ka itynnad. Lada phim ïoh ïa u nongap phira ba phi shaniah, uto u nongap phira jong phi un sa plie na sha kyrpong, na shadien ba kiwei kin rung ha katu ka ïing ka sem ka jong phi, ban tuh ïa ki soh kiba phi la thung, ban tuh ïa kitu ki jingri kiba phi la ri, bad ruh ban luti ïa ka ïing jong phi. Hangta nga sdang ban kem. Nga ong, phi mut ban ong kumno ma, phi mut ban ong ba kaei ka jingmut jong phi? Nga mut ban ong kumne kein. Peit, katto ngi la ïakhih ban pynïoh ïa la ka jong ka jylla. Ngi la ïakhih tngeh, ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Hynrei ngi kwah ba ngin synshar hi da lade lade. Mo? Ngi la ïoh ban synshar da lade lade. Ngi la shu ïeh noh, ngi la leh sting, ngi khlem ïaleh thikna ïa ki nongap phira. Dei kine pleng pynban kiba die noh. Ha? Kiba die noh ïa ka jingdon jingem jong ngi baroh. Ka ri jong ngi ka long kumta. Te dei namar kata daw ngim lah ban lait khlem da pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ha kaba kut hi jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, u paidbah u dei ban long ba stad ha kaba jied ïa ki nongmihkhmat. Ha kane ka sngi, ngi ki khun Khasi Khara kiba la pynïasoh ïa lade bad ka revolution ïada la ka ri, da ka mynsiem kaba khia bad da ka jingstad jingshemphang, ngi ai ïa kane ka jubanlak ban shakri ïa la ka ri da la ka buit bad ka bor baroh, khlem kano kano ka jingthmu ban rhah ne khwan myntoi ïa ka malade, ïa ka jingpynïaid bad kyndon jong ka revolution. Ba ngin ïeng mynta ban ïada bad kyntiew la ka ri na ka bynta ka lawei bad ka pateng ba dang wan. Ba ngin pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang da kaba kit bad bah ïa ka lyngkor, ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw bad ka ri hi baroh kawei.